Kublai pai ba apa yang sampai pisah kan ke channel jangan piju perkat na em kano gari ke baduk tam ha ke pertai haba kiri start ki theu ya ke jingduk da ba pek ya ka GDP per capita ke pemut ke jing kamai jong wei po wei ubriu ha kari ka wei kari ka sha ke de man ke por kum gari ke baduk tam kata kadai kari Burundi kari kebedon hagi thain mingi jong ke Afrika ka Burundi kadon kumba khat lai million ngut kibriu watla kari kalong ka ba internet ba da kilom pad da ki jaka saudong handrei bon kino shong kidang mat ya kajing duk ka bachor kajing kamai jong wei po wei ha Burundi kalong tang kumba aspa sanpo hadu lai spa dollar hisnam kabalong ka wei na ki jingyo kamai kabarit tam ha ka perthai bon ba ki briu ha Burundi ki im da ka barep da ka barem ki long ying ki rep kum ya okba ki presben bat ya ka kaj ban bam hi bandi hayo te balai ke Burundi kaduk haduk kata ki don bon ki daw hakisnem ki balalait no kari galamat ya kajing kinat sain perthai bat ki jing ki pai ba kil bala penjulor ya ka yo kot bat ki jing tei ha kari ke Burundi ru kaduna bha ya ki mar po khandau bat ka don ru ka jimbon briu ka pajur bha Afrika ka pa pelong ba ka khandau bat ka bam kaduna sa ka wei pat ka jing e kalong kari kam don ki kharkhana bat ki kam kharkhana ki bakhlan khlem ki kharkhana bat ki kam shnamar kari ka shem jing e ban thau kam ba pen yo ya ka roi ka par ba pen yo ya ka yo ka kot handrei ke Burundi kam dei tang maka ka baduk apartheid ki wei pat kiri kum ka South Africa ka Central Africa Republic ka Malawi ka Mozambique bat ka Niger ru ki dei kiri ki baduk tam ha ka apartheid kalong ka bakong san bantip wat lakhot yaka kari kum ka ri ka baduk tam handrei kata kamut ba ki briu hangta kim don jinglong pakordor ka Burundi kari spa ka culture kamen sim jinyai ne bat ka history kiseng ba per hak perthai kidang trejitom ban yarap ban pen bhai yak pule puthi ka koj ka khya bat ban wanra kilat jingyu kam ha ka ne kari ka jingduk ka dei ka jing e ka bachur ha perthai handrei da ka bas ngau thu ya ka kalong ka sin jam ka banang kong ban wat ya ka kilat jing rap ada pis ngau tenat i ne video to like subscribe but follow ban yo shu ki video ba ai jing tip shapang ka perthai Kublai Shibon